Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki nong tray jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited, kila pelong na ka jingdeng lamayong kum shibentaman pensengau syaki tundong skor, jong ka Sarkar Jilla, bahkan thung da senior IAS officer Hakashuki chairman ka managing director bat kumju ru Hakashuki director finance u general secretary jong ka MECL Engineers Association uba MF Maule hakajing kran makabati CTV ulai tho bakni katnat mi boarding hakajilla ka jukamai praspa sanpau kulur tengka hak system tang na kajing mi boarding bat menta ka don kami ka management ka batbet kenang ban kampen klanchu shu ekayok ka kot jong kani katnat Kinoi lam jong MECL Joint Action Committee gila dawaru nak Sarkar bahkan pentrikam ya ka jingkerpat pentung nok kloy yo Director Finance kentup ru yo Director Human Resource bat yo Chairman kom Managing Director jong ngat knang ba kani ka cooperation kan la ban syakri khampa yaki pai pat nok snong ka jilla Ladon ki jingkerpat ki jongi na kaliang jong ka MECL Joint Action Committee sya ka Sarkar ka badan burom ki jongi ba kin sobha ban pe bat ban sngo lam ya kini ki issue ki jongi ha ka ba ngi ladon kam da kam management ka ba klan khnang ba kani ka MECL jongi kanum poisa ka jing e bat ka ba dei ban ngi ki nong tre jong ka MECL bat lada ngi sem jing e kanwan ra ya ka jing du nong Om day tang ya ka MECL nrei wat ya ka jelahi barokowe. Te kendiat ngakwa ban keren agani kapor ya kowe ka issue kata kalong halor ka jingsha suspend ke jong way naki engineer jong ka MECL. Te kumbang ngilio snow ngilio I haki media baper ba nakaliang ka management kila ong ba. Balai bangi ngimjuya protes haba kidon kini ki nong trei hakipor mensua ba kisah suspend oi kata kalong ke basisya namar ba kidon ki nong trei jong ke MECL ki bala sya suspend mensua ba nakaliang jongi ngimju ya sya ya kinong trei jong ke MECL lada kile kanono kakam kaban wanra ya kajingdu nong jong ka MECL tengi kumi kita ngimju support dalele ruem but balai ngim support ru kalong ba ka management jongi haswa ba kan suspend ki kada ya lingba ki disciplinary procedures kata kalong kada ya lingba ki hukum ki an kumno ba kidei banle shwa bakin suspend yubre bat ka jusimpo daki banai kat hado ba kidala banrai ban suspend ya uno lane kano kenong trei jong ka MECL henrei ha ka bedei pat bat jong uni resident engineer bomenta ka jingsha suspend ju kalong bet ka ba hakdak ka ba shule kerki claim daya lingba kiniki disciplinary procedures day halor kata kanong rim bangi ngim kersyan namar kane kalong kabala syuyad bet da kabor naladehi claim daya lingba kiniki kendon jong kajing kian bisyar ya utu baletam tekani kajing du no jong uniu single phase step up power transformer hapo Leska ngisausi hadu kata namarba kelawan rasya ya kajing do nong ha kaba ngilala ngimla ban generate boarding kaba biang ha kapor ka juru slap tenrei kaba kham susi kalong ba la shu suspend kendit claim daya lingba kilenti jong ki disciplinary proceeding ha kaba dei bat kani kajing deng lama yung kajing protes kajungi daw magidangi kini ki black batch na kaliang jong ka MECL Joint Action Committee ha kaba ngiro ngide ki member ti ngakwa bani tu ipi ba
ngilong kibreu kiba bunkam bat kini ki engineers ki officer ki staff jong ki MSL kidai kibreu kiba tristom tenolor bangi tristom ha kabayadai bat kikam ya kaban penbit penbiang ya ka boarding electric sya ki consumer ki jongi sya ki office sarkar bat kham tam sya ki jaka sumar ya ki nongpang ki hospital ki nursing home bat kumta terter ti nilasdang ya kene ka protes ke jongi nadu kasngi ke bamhenin kata gadai arpunyo trik u agos arhajar arpo bat kumjuru menta kasngi ke badai ka arpo pratrik u agos arhajar arpo tinggi penlong ya kene ka protes ke jongi halor ki isu ki bangi ngilap pentip sya ka sorkar ha ka debat kene ka management ke jongi jong ke MBCL ti ngakwa mani tu ifi hang ni kalong ba nadu u Desember arjar kat khandai hadien bala syong thaj jong u chairman commanding director jong ke MBCL ti ka sorkar kalathung dai chairman managing director in charge nadu ketika nadu utai banai tikane kelayat mentala khandai banai ngidon uniu ngidon ini CMD ibadai pejro kum DCA director corporate affairs nang ta ideiru I director finance deiru I director HR di iwe ibre la haban bat yak southly ki post bat kiwe pat ki director technical ngidon laingut tika jingdon jong ini I we ibre yo bat ki southly ki post kala penlong kendiat kala penlong ya ka management ki jongi ba kan kham telot kata kemut ngidon ka weak management protes ka jongi kalong bet kabajai-jai kabajar-jar bat kabandum pentut ya ki kam office kabangi trai la kadai office la kadai ki substation la kadai ha ki power station ka kam dei bantut khnang ba ki pajba ki office sarkar bat kini ki jaka sumari kinopang kanum don ding thot ha kabadai bat kalaj hakani kapur kumway member jong kanika NECL Joint Action Committee ngakwa ban penpau akmat jong phi ka sarkar badan buram akmat jong ki reu sempang akmat ki try jong kanika state ka jongi ba nadu usnem arhajar kat khandai December hadien bala syong thaj jong chairman managing director jong ka MECL ka jongi ngim sim ladon ka management ka pura ka baklan namar ba hadien bala syong thaj ICMD barim latung da ICMD in charge ibabadru kumi director corporate affairs ibabadru kumi director finance ibabadru kumi director HR de kabamut ba iwe ibreu ibat southly kipus tingi donru kini ki director technicals jongi kita kelong director transmission director distribution ba director generation de lada iwe ibreu ibat yek southly kipus ha ka board of directors lada don kino ki polisi kiba hapan sina kabamut ba ini way breu yo wat ye southly ki post ila don lupa haka absolute majority la don lupa haka majority kaba lada isem ya karo kono karai kabamut ila don lupa haka majority berlajok lupa tekane kamut ka management jungi kalong kebatlot we have a weak management telada ka management jungi kalong kebatlot habangi simi kinuno ki polisi kalong kaba kham tam ya kane ka MECL jungi
kabadai ka largest PSU of the government of Meghalaya. But lada ka management yung ikalong batlot kawanra sibun ki kenram but kanumanra ya ka jingbit jingbiang jong kanok organisation ka bahe kum ka MECL. Dengan syukwa banyak tu ifi barok kum ki pajba ki rusimpang ba kumba PUE hapo ki kot kubor PUE baik tang spang ka jing du unong spang ka jing panram ka jing dabram jong ka MECL ka jongi nrei ngania tu ifi ba ka MECL ka jongi nasa bar kayo ikumta nrei nasa po kalong kababit kababyang ngidon sibun baha kinong tray palat ya kalahija sans pangut ka penbit penbiang ya kita kinong tray da kabak ka penmihi ka boarding ni penmihi ka revenue but nilap na makadika commercial organization ngibit ngibiang ngisiw ya ki pension jong ki pensioners kibala syong thai but ngakwa banya tu ifiru ba kanik MECL jongi ka jingmi jong ka lani kata ka annual turnover kabadai betang na ka revenue ha ka bangi dia ka like ka palat ya ka praspa sanpo kror ha ka system te kadai ka PSU ka bala he bha te na kata kadaw ha ba kadai PSU ka ba he bha ngidon kam ya ka management ka ba klan lara ka management kam klan kamut kala bandon kano ka jingdu nong kawanra ay kano ka jingdu nong ya kani ka MECL ka jingkarpat kalong ya ka sarkar ka badon brom gejongi ka jingkarpat kalong ya chief minister badon brom jongi ka jingkarpat kalong ya deputy chief minister jongi ba in sngo bha ban paidlam na ka banta ka jingbit jingbiang jong ka MECL namar ba ka jingbit jingbiang jong ki nong tray jong ka MECL kan long ka burom ya ka jelahi baro kowe tenga bu ka jingkarpat hakmat jong pi ba pin sngo bha ban sngo ya kani ka jingkarpat jongi kani ka dak ha ka bangi deng ya kini ki batch ki bayong kamut ka dak jong ka jing sosi kal dak ka badeng ya kani ka lama bayong barobor kadai ka ai ka bangi ngidon hapo ka basusi tengi pen pa hakmat jong pi jong ka sorka ba pin sngo bha ban paidlam ya ka jingbit jingbiang bat pin sngo bha ban sha skor ya ki jingdawa ki jongi namar sicha nila sngo ilade nila sedang ban ring swai nila sngo khut swet telada ngim kerpat ya pi ka sorka hano ken kerpat te kumwei naki nong tray way responsible officer jong ka MECL tinga bu ya kene kerpat hakmat jong ka sorka bahkan sngo bha ban pek ya kene ka jingdawa jong ka MECL Joint Action Committee ba pinso bha ban le ban sya skor ban yara ban thungno da kanika management ka baklan da ka ba pandapan biang lot yakini ki pus baro khoj khanang ba ka MECL management jongi kanlong ka baklan ni kwa ya kata ka MECL management jongi bakan yalam ya kanika MECL ka jongi sya kalanti ka badai ka ba ngi ngindu no numdu nong bat ngin kanlong ka jing mentoy ya baro lang ya ka state bat yang ihi baro away te hagan ka porso bangan penkut ngakwa madong ba long live JSC long live MECL and long live Meghalaya.